ai ba na Guwahati ka Esha Das la pyllait paidbah da ka nongrwai ba pawnam ka sor Shillong, ka Kong Grazel Ropmi ha Shillong dang shen. La ring ïa kane ka video ha Meghalaya ba la shna, thoh bad rwai da ka Esha Das. Kane ka video ka pynpaw ïa ka jingïeit ka nongrwai ïa ka jingitynnad ka Meghalaya bad ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei. Ka Esha ka dei ka khynnah pule jong ka skul South Point School ha Guwahati. Ka la sdang ban thaw jingrwai bad rwai naduh ba ka la dap 9 snem rta. Kum ka nongshong shnong ka thaiñ shatei lam mihngi ka la trei shitom ban kyntiew ïa ka kam jngohkai pyrthei ha ka thaiñ kaba kynthup ïa ka Meghalaya bad ban pyni ïa ka jingriewspah ha ka riti ka dustur jong ka thaiñ lyngba ka video jong ka. It's released. And this song is about overcoming your obstacles, not caring about what other people say about what you do, and being focused on your life no matter what, and achieving your goals no matter what other people say or any obstacle which is there to stop you or do anything. You need to overcome them and achieve your goals.